Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello para bro, te hakane ka video na kalian ka jonga ngapun pau ka jing solem. Halor ka jing klap no jong MP badan buram jongi u Dr. Ki eje singkon. Tau belai un pentingan ni ka jing kasem jong Dr. Ki. Tau belai un dalam terkat ka jing kasem jong Dr. Ki. Habdeng kane ka jing yang bro ka krau bat habdeng kane ka jing sosi. U belai ula simno ya u Dr. Ki hakapor ba ngi nyumpai perkhat. U Dr. Ki ula ino yangi. Hakapor ba ngi nyumpai perkhat. Hakba udang don hapdeng ka jing sakri ka jongu yangi ki pajba jong kane ka jala meklaya. Kalong ka jing yang bro ka krau ya ka jala meklaya. Bangila duno ya une ureu radba ya une ureu slur ya une ureu don buram. U Dr. Ki ulong ubreu badan buram. Ulong ubreu basnurit bat ulong ubreu babah. Ulong ru ubreu baslur. Hakba ujukren nagapor si kapor ya ki jing e jong ki pajba jong kane ka jalam meklaya sapo parlimen. U Dr. Ki jurit dari Ukraine be cek jing sha. Bat uju lek jengok ru ya ki snong ki tau jong kari khasi jabat janti. Lada usyam badon ka jing bom song singan. Lada usyam ba ki snong ki tau hapo ri khasi janti. Ki don hapdeng ka jing jenjar. Ujule jengok, ujule jurip, naga por si kapor. Te kalong ka ka jingduk ka bakraw, yangi ki khasi janti. Namar u Dr. Ki uday MP jongi ki khasi janti. Kumta kalong ka jingduk ka bakraw ini. Bangila duno ya une, ubreu baslur, ubreu basngorit, ubreu badon burom, bat ubreu ubabha. Haka jing im ka jonga ngampat jusyam. Kumbune MP basngorit MP baslur watla udon tang marweru hapo parlemen nrei jurit ju song kliti ju song sabjar kuma don baong manor maro ki rubisni ba u Dr. Ki sulet tas wat hapo parlemen te kane kalong ka ktin pap ktin sang jong kito ki bakren ben u Dr. Ki ngi u Dr. Ki uju raise yaki isu yaki jing e jongi ki pajba jong kane ka jala meklaya uju kren be thar po parlimen kumta haka jing im ka jonga nga siam tau ne UMP namar manga haka jing sya ngadang khna kumta ngampat siam yaki wiki MP kumta nga yaro yu Dr. Ki to blai on ai ka jing jat thaj ya u Dr. Ki let's suksar may your soul rest in peace kublai sibun ya pi baro kane kade ka kentin seolem ka jonga ya ka jinga sem jong Dr. Ki namar ya kamuan ka jong blai nyimla ban lai namar haka jing imbreu ya ka jing yap nyim tib lupa ngila ban yap haka no kapor kumta to ngin ai kata ka jingkit bok yu Dr. Ki baka mensim jong Dr. Ki kan let sha ka khet ka jong blai let suksur. May your soul rest in peace. Kublai sibun.